U Myntri ka tnat kam rep ka sorkar jylla Bah Banteidor Lyngdoh u la hiar hi da lade ban kular halor ka jingbat ki bor pulit ïa ki kali kjhur ba la pynïaid da Khasi Jaintia Fresh Vegetables Association ha Mawlai Mawïong hynne ka step. U Myntri u la bthah ruh ïa ki bor pulit ba kin ym bat ïa ki kali kjhur namar kane kan ktah ïa ki nongrep lada jia ba ki jhur ki bud noh. Hadien ka jingpynbeit ka jingdon lang ki bor pynïaid district, ki bor pulit ki la pyllait noh ïa kine ki kali da kaba kam ba ka don ka jingbakla ka rukom pynbeit ba ki bor pulit ki khoi. Seng ka tu man ka por ka sorkar ka ju khot ïa ngi ban ïa shong ban ïa pyrkhat khamtam kane ka por lockdown. Na ka bynta ban ïoh kumno ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa kine ki mar rep. Te dang mynnin ruh ngi la shong hi hangtei la duh ki don ki magistrate, duh minister, bad ki nongrep, bad ki association, ki nongkhaïi, bad na ka liang jong ka FKJGP Agriculture Cell, Central Body, bad kumjuh na ka East Khasi Hills ruh, kaba ju peit bad ïarap ïa kiba bun ki nongrep. Ngi la shong mynnin, la ïakren bad ngi la tai bha, ngi la ïarai lang ba na ka liang ka committee kaba mynnin ba la shong ka la rai ba ïa ki shur ki shep ngin ïoh wait ban pynïaid, ym dei ban pynthut. Kata ka dei ka rai kaba mynnin. Te hadien kata ba na mynta kane ka lockdown mynta ngi la rai beit ba ïa ki shur ki shep ym dei ban pyndik, ban long ban ïaid beit. Te na ka liang ka seng ruh ngi la mynjur lang ban ïarap lang ïa ka sorkar mo kum kane ka por. Na ka bynta ban kino kino ki nongrep kim nym shah ktah khamtam kane ka por lockdown. Te ngi la shim ïa ka rai mynnin bad kaba sngewlyngngoh pat ka long ba mynne ngi ïoh jingtip mynne mynstep naduh miet 11 baje ba ka don ka jingshah pyndik ha ki pulit ïa kali kit jhur ba wan napoh Assam ba wan kit ïa ki jhur na kane ka jylla jong ngi ban phah biang sha kiwei kiwei ki jylla lyngba kane ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supply Association. Te na ka liang jong association ruh ngi ju ïadon ryngkat ba ki la phone sha ngi, ngi la ïoh ban ïa wan lang mynne, ngi la ïakren hapoh ha Umiam ruh. Na ka liang Umiam ngi la phone ruh ïa mo ki OC, ngi la ïakren, ki la pyllait. Te hadien kata ngi poi sha ne Mawïong ngi shah bat biang kata kali kit jhur. Te na ka liang jong association bunsien ka ju ong sha ngi ba shah pyndik. Te ki la ïarai mynne, ki la shim ïa ka rai ban sangeh noh mynne ka sngi ban thep jhur. Katba ka police lane ka district administration kam pat pynshai haba ïadei bad kane ka ïaid ka ïeng jong ka kali kit jhur. Te lyngba ngi la ïa phone, ngi la pyntip lang ïa u minister, lyngba ka jingshim khia jong u minister kane ka por bad ki mo la ïohi mynta ki wan lang ki DSP, ki wan lang ki pulit, ki wan lang mo na ki officer agriculture hangne. Te ngi la ïakren bad na ka liang minister ruh ngi ai burom ruh ïa minister khamtam ïa ka tnat agriculture bad kumjuh ïa ka jingshim khia jong minister ka rep ka riang Bah Banteidor Lyngdoh bad kumjuh ïa kine ki pulit ruh. Te ngi la ïoh ban pynbeit bad naduh lashai ngi ai ruh ka message sha ki nongrep ba ki nongrep naduh lashai ki lah biang ban phah noh ïa ki mar jong ki bad pynkhreh biang ki mar jong ki bad na ka liang jong ka association ruh kan leit shim biang ïa kito ki mar kumba ju leh man la ki por hi. Kata hi na ka liang jong ka seng kein. Ka long beit kha kha ne namar ba tang la dei ka por jhur la lockdown. Mo. Da mynta man snem lockdown, mynta snem lockdown. Da khamtam man ka por lada ym lockdown re ka la don kane ka jingïakhih ki shim halang ka. Ka ktah hi ki nongrep haduh katta katta. Namar bun sien ngi ki nongsupply hi ngi shah kynthoh ba u nongkhaïi ñiut beit ïa ki nongrep ka. Katba ha ka jingïasha ka long beit mynta kumba nga pynpaw mynshem snem hi. Ka por ban mih une u kubi pat dei re. Namar u dang don u kubi dkhar. Hynrei une u kubi Khasi ba u la mih pat ban shalan beit. Kata ka daw long u hiar long u ka dor jong u kubi. Katba une muli la kiew, u motor u la dor, u muli u la dor, u kajor u la dor, u biang ka dor. Kat ha ka jingshisha na ka liang nga hi nga sngewsih jur hi mynta sngi namar ba kum mynta ka jhur kaba dei dil, kum mynta mynstep kiba wan thied ki paidbah ki nongshong shnong ei ei, hynrei la shah bat ne. Ha ka jingshah bat pat long la pynïeng na tei Nongtong la bat kan da ba sait. Te ngi la leit ïakren la pyllait na da ba sait ma. Kat da poi pat ne ha Mawïong ki la bat biang. Da ki la bat biang ki thang ïa bun iwei, ki thang bun iwei, bun iwei, bun iwei, bun iwei, kai ka por ka. Kumba mas ki poi ka hadien shi kynta duna ngi la ap ne. Ngi la trei sa ka thngan ngi la leit ban sha noh shi ïing ke. Ka leit ban sha ngi wan, ngi lyngba ki sia ba ngi wan sa kat ngi mynne pat ngi la ïarai da ka association hi ba ngi hap ïadon kti lang te, ngin ïa strike noh ka jur. Kat ba ïoh da ka rai na i minister ne na DC, khamtam na SP, ba da ngim ïoh da ka jingthoh ngin ym pat thep jhur. Namar ngi la shah pynthut palat ïa kane ka khaïi jhur. Da leit ha lynti shah pynthut pulit. Da leit biang ha lynti, long lynti lynti la don ka takit. Da mlap da ka takit la ïoh pulit. Long ka Ka jinglut tang nangne sha Guwahati da kumno kumno 1500. Long ka la nang ktah beit ïa ki nongrep te namar shisien ba kynti ko bai kali. Ïa u dor la hap ñiat dor ïa u jhur kein, long nang hiar jhur te. Na kata ka daw nga kyrpad jhur. Khamtam i minister ba don burom ruh i la wan ïakynduh ngi mynta sngi. Mar shen la ïa send message i minister ba ngin ïa sangeh ka supply jhur namar ngi la shah pynthut palat. Namar ba kane ka dei ka jingsdang ba khamtam u nongrep ruh u pat ïa bun. Lada ngim shim re kane ka lad lynti jong ka media, te ngim ïoh ban pynlait ka namar ba ka lah ban long ba man ka sngi te kin pyndik. Te nga kyrpad jur hi ïa ka sorkar hi ba kan shim khia kein halor kane ba khamtam mynta ki nongrep ki la ïap lypa mo. Lada shah khñiot ngi ki nonghi, long ngi hap khñiot ïa u nongrep ka. Ngin sei nano te ka pisa, long lada ngi duh nong ngi hap khñiot ïa u nongrep. Na kata ka daw long nga kyrpad jur hi ïa ka sorkar ba kan shim khia hi ba kan mardor hi kan weng noh ïa kata kit long kan pynlait noh ïa kane ka jingpynlait ïa ki kali kit jhur te. Khamtam ka mar kit jhur ïa ka bym don da kata. Hynrei ha ka bai kit ngat. Ha ki pulit ngat. Ka kyrpad ka don. Kim pan pisa hynrei ki bat ïa kali. Kaba shem jingeh kata hi. Lada don kyrpad ruh ym pynlait re.